Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilom ki khubor bam takasngi. Kakenhun pene Mariang ka Meghalaya Clean and Green Organization kala penpau ya kajing snodiaw halor kajing jot barjing pampathar ya ki ding hagadur karoi kapar jong upat ba. Na kaliang katay kakenhun ya da Mariang kila penpau ya kajing penjot ka sorkar berki company ki bon pentray project ha Meghalaya khamtam ha kasurok folin jong kasurok Shillong Dawki roads. Habayo banyakran ber Presiden ke Meghalaya Clean and Green Organization usamla es nong klau ka nong ba Shillong ka babaro shikata ngiyo ya ka nam ka nong ba bajirngam. Henry ka jingsuki ban pentre ya ka project folien kala plip rong no ya ka nong ba Shillong. Kajing tray torti jong ka company pipe jong ka Shillong Greater Water Supply Scheme ha ka ba kajing yo jingbet kalong khandai phuwei 1000 square feet ka balong ar akartam henry ra pentray bat penjot iki ding kisit hadu saulak prap sau 1000 square feet na lad Elephant Fall shadu nriumer. Utay usamla berkakenhun pene Mariang kabu jingkali ya ke sorkar balai kamla banyat na surong berhab banyat na klau badon kiding kisit iman. Ka Meghalaya Clean and Green Organization ka kran syapang ka Mariang khamtam ka jingtingko ya ka folin project bun na plengki pat ba kin kran persya yaki. Bagi penthut iki project surong bat pat na ka benta ka jingmentoy upat ba. Henry kan poi kapor balada skotho ya ka jingkodor kiding kisit hab banet tit jingkhang ya ka NGT bantuklar lem na ka benta kal airkhut ha ka nong ba Shillong. Ka Shillong kadika karkhana oksigen na kabenta ka sor Shillong lada dukno ia kanika karkhana shanu ka sarkar kan bu ia ka weipat ka karkhana penmi oksigen. Ka sarkar Delhi Bargahati kalamat ia ka jing tuklar jong ka NGT halor ka jing jabo jong ka leer ka balakta ia ka kot ka khia jong upat ba. Ngi hangni ha Meghalaya ngim kwa ia ki jingjia. Ngim persya ya ki project kampen roy jong ka sarkar Henry ki nong pentray ki diban but thek pathek kat kum balayo jingbin na ka forest but environment ministry. Ka diversion ya ka sarkar folin na umshirpi shedu sanmir ka bayat na preng klau ka ba penjulori ki ding gisit bat ki merat basyong ha katay ka jaka. Balay ka sarkar kamla bannet na ju ka surok ka berim ka baladan lupa. Tang ban syupenhe sya ka folin namar kan khamduna ka jingta ya ki ding gisit. Na kaliang jong kaseng kan sabu da kajing ujor siya ka Ministry of Forest and Environment halor kajing julor ka Mariang ha kathan apo Shillong. Na malashem la yo i kumadon ktilang ka Forest Department bat ki company ban penjat bat penjabo ya ka Mariang bat kimrat klau ki badan ha katay kathan yathu usamla es nong klau. Kajing wan jurut jumpi ya kani kadong kathan na kaseng UP1 nga as nong klau bodai presiden jong ka Meghalaya Clean and Green Organization ka Meghalaya Clean and Green Organization ka jing themu jong ka ban penlong ya ka jala Meghalaya ka bajar ngam bat ka bakhut ka global warming wat climate change kadai ka ka jing ka bangi smokia ka jing pam pathari ki dieng ki siet ka jing thang rangabian kumcing peniap iki merat klang kanong ba Shillong ka babaro si katahi ngiyo ya kanam ka kanong ba bajarngam henry ka jing suki ban pentre project forle lan kala penlip rong no ya ka nong ba Shillong ka jing tre torti jong ka company pipe jong ka Shillong Greater Water Supply Scheme ha ka ba ka jing yo permission kalong khnai phu 1000 square feet ka balong arak kartam henry la pentre bat penjot iki dieng kisit hadu sau lak prap sau 1000 square feet tang na lat Elephant Fall hadu nreumer te ka jingkali menta sarkar kalong balai phimla banai na surok bat balai pihak banyat na khla na habadon kiding bat kimran imat kadon ka iga isalender lada ngin keren sapang kamar yang khamtam ka jingtunghu yak 4 lane project bun na padang kipat ba
kin kran persya yangi bangi pentut yak projek surok bat pai nak benta ka jing mentoi upat ba hendre kan poi kapor bat lada ngim so thu ya ka jing kodor jong kidieng siet ngi ha ban naik kapat syak jiti ban bakan tuklar lem nak benta ka gal air khuat ha kanong ba selong ka oper selong kadai ka karkhana oksigen namenta ka sor selong hi barak wei ladang induk no yakni ka karkhana sanu ka sarkar kan bu yakiwi yakawai pat ka karkhana ka ban penmi oksigen ka sarkar Delhi Guwahati kilamat yak jing tuklar jong ka NCT halor ka jing jabo jong kal air ka ba lakta yak ka kot ka khia jong pat ba ni hang ne hame khaya ngim kwa yak ju jing dia ngim persya kita projek kampun roy jong sarkar henry kinong pentre kidai ban buat renti thik pathik katkum malayo jingbet naga forest but environment ministry kadai version yak surok fulen na umsharpi shado sanmer kabalaya na pedang klaw kaba penjulor kidieng kisiet bat kimrat ki basyong ha te jaka balai ka sarkar kamla ban leit na jo ka surok kabaladan lupa parim tang ban supen he bet yak fulen nomor kan kam duna ka jingta kidieng kisiet na kalyang jong kaseng ngin sabu daka komplain sa ka Ministry of Forest but Environment halor ka jingjulor kamariang hakne than opor selong nomor ngiyui kumbaladon ketilang ka Forest Department bat ki company ban penjot ban pencaba ya kamariang bat ki marat khala ki badan ha ka tai than ka climate change kadai ka subject katkum ka ba kum ka jela ngihap ban yo jehi ka sibun nadu kinong trai sarkar kire pat ba kum kinong rap kum ki nong sangkar khana kinong trai par do yang mausun ki jingtai yang surok bat kiwi khnang ka jingroi ka jingbun breu ka kamai ka ji ka rep karyang habat ka jingjot jong kamariang kidieng kisiet bat kimran ru kin nam sakta naka climate change bat global warming